Shubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Robert June Kharjarin uway na kinong yasad an ha kajuk kopor kum Vice President jong ka United Democratic Party ka jela uloang bakat kum kajing snotho bat kajing yo I ka jong u balada kum ka jela ka pentre kam ya ka article lais pa nyo huway kandon kajing eting kho bat ka provision jong ka 6 schedule ka ban ya kendu jing ha ka implementation ha ka ground reality lani kajing shisha na du tenrai bat kawai na kini kan sajano bat kata kade kajing ma bat kajat benrio kan hapan jit tang kawai ya kani kaphang uba Kharjarin ulakren bat jubab shai shakilat pathai khubor halor kajing kili balabu hau baka kajing yu I bat kajing sngo kajong u halor kajing kren jongki babun ya kalais pa anyo huwai ha kajing wan sanran nang ya ukartong ka UDP na motion root ha kajing lit thap kerteng ha ka art khundai trik ukalaling kod arja apusan Shushu ban khamshai halor kani ka khubor menta tungin ngap ka ka bauba Kharjarin udan ban kren halor kani kamat article lai spa nyo huwei ngamut nga tribe himut ya ka bat ka G ka ba de ka provisional jong ka Nagaland ba jong ka Mizoram na oblay ki lai spa nyo huwei ki don hadu khatwei teli po concern ka India ti kibangi kham ya keren menta ka di ya ka lai spa nyo huwei bat G ya ka ba ki ong ba ki anjong ka sarkar India halor ka khendo ka siap ka riti ka dustur kinom terikam haki jala ki baga lai artikel lai spaknya kuai ka terikam ti lada pipek ba ngam ong ba lai spaknya kuai bat ka sik schedule ki de hiju hanrei ki jing thmu la ne ki jingmut jongki ki poi sha ka ju athong kadon kata ka similar objective if not the same hanrei kadon ka similar objective hakini ki atli ka aspa sau bat ka sik schedule jong ka concern ng India ru kawan rakyat ka tribal administration hagi tribal area bat ka jing thmuhi kalong banyada ya khando ka siap ki klau ki tap ki marpo khando ki snap ki karpang ka riti ka dustur jong ka jap logo jongi kani kalai spa nyo kuwi ru ka thmuhi sha ka ta ka ju bat namar ba kadon ya ka similar objective ti kandon ka jing lani ka conflict hakabadi bat ka implementation anda ki wan baro atli kan don ka jing bat ka implementation kumta kum balong haki wei ki jala mo la de pek kai kum ka Mizoram hapor ba ka wan kalai spa nyo wei ka Mizo District Council ki abolish no menta ki don no tang itu gi District Council namta ki minority tribal ki bala dei mensua ki regional council haka Mizoram District Council pi hakapo ka District Council ngila bandon arteli ka wei ga District Council ka wei di regional council kini ki regional council ki dei ki benta hapo jong ka District Council kat ko concern te mensua kini ki lai chakama mara ki dei ki regional council ha Mizoram te hadin ketupat hadin bagi penduk no ya ka Mizo lai spa Mizo Autonomous Council bawan ka lai spa nyo wei kini ki haban shimno ya ka kadan jong ka District Council te kadon ka jingya pher ha ka jela mekhlia ka jongi bat ka Mizoram no blei ladang ngi yat da ka Mizoram model ha ka jela ka jongi ka bamut ki banyo ka District ki de ki other minority tribal ki la bende ki coach ki hajong ki bat ki wei mo ti hatu ngilong ready ban le ya kata no blei kini ki other minority ha ka jela ka jongi kim don ka jaka shong ka jaka sa ka baki don si jaka ki shong kle keleng ti kan manwan ra ya kata ka territorial lande kata ka demografi bikin yo ya kini ke ti na ka liang ga jonga hi ka di ka opinion ka jonga balada mengikum ke jelangi pentrikam ya ka laispa nyo kuai kan don ga jinga tungku bat ka provision yo ka sik schedule kan ya kendu jing ha ka implementation ha ground reality bat ka wei na kini kan saja no ti kata ka di ga jing ma ti kajep dulu wajong ya banjit ka wei ti ka jing so thu wajong nga kalong ba ni dang la bandon ya ka sik schedule ngam ong ba ka sik schedule ka biang lut ka don ga jing duna ha ka mata ari ka ka bangidon kam kalong ban penbhaya ka jing keren jong ki bobon ya ka lai spa nyo kuai ka de halor ka tu ka benta ban ong ba ki anyo ka sarkar India kinom trikam hagi tribal area ya katang ngila banle da ka ba phai biang sya ka para khatar jong ka sik schedule Ngobleh ka para khat jong kasik schedule ka para khat B ka ong ya kata he bo governor ula ban exam bat ka para khat A ka ong ba ki an jong ka state lan ni jong parliament kinom trikam haki
tribal area haka riti ke dustur ke kendo siap bat ki sensia trani kumta ti kabadan kam yang ni kolong ladang ni kwa benyo menyada ya ta ka jek bru jongi na jing kam jong ki anjong ko sarkar India ki bala ban kata mat yong ya ka kendo ka siap ya ki marpo kendo bat ya ka riti ke dustur ke jongi kolong kabadan kam kolong bangin dei ban dawa ya ke ke ba umai hoping mutua ong ba ni dawa ya ta ban pen kalabian ya ka khatar para khatar a ti ladang ngila ban le mtang ni achieve ki don ya ka similar objective kamdei ka same objective re similar objective kamdei ka ju andre ka yasrim mo haba ka yasrim ti kan shem jing haga hajing petrikam ti haba ka shem jing ka ban trikam ni haban jit tang kwe phinom la ban ong ba ngakwa ban lek nang ni ha selong ban syong arteli ki kali ha ju opo am jit ko we simple logic dia kata di nak kadau kan ya tengku bat ni ka kis yang kami zaram kan nadakan apply yang ni kumo ong phi kan apply syaki minority omshu syaki majority tribe kum ki khasi jentia bagor